Ha ka jingïalehkai fifth T20 hapdeng ka India pyrshah ïa ka England, haba phai sha kane ka jingïalehkai ka India ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka England haduh 150 runs. Bad ha kane ka jingïalehkai u Abhishek Sharma u la lah ban ïalehkai bha ha kaba u la lah ban kamai haduh 135 runs tang na ki 54 ball. Bad lyngba kane ka jingjop ka India ka la ïoh ban rah ïa kane ka series hadien ba ka tam da 4 la 1. Ha ka jingïalehkai ICC Under 19 Women T20 World Cup Final hapdeng ka India pyrshah ïa ka South Africa. Ha kane ka jingïalehkai final ki thei ïalehkai cricket ka ri India ki la khur ka nam jop hadien ba ki la lah ban pynlem suk ïa ki thei ïalehkai cricket ka ri South Africa da 9 wicket. Bad lyngba kane ka jingjop ki thei ïalehkai cricket ka ri India ki la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh jong ka Under 19 Women T20 World Cup 2025. Ha ka jingïalehkai I-League hapdeng ka Real Kashmir pyrshah ïa ka Shillong Lajong. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Real Kashmir ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Shillong Lajong da 2 la 0. Ha kawei pat ka jingïalehkai I-League hapdeng ka Delhi FC pyrshah ïa ka Namdhari. Ha kane ka jingïalehkai ka Namdhari ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Delhi FC da 2 la 0. Bad lyngba kane ka jingjop ka Namdhari ka la kiew sha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point. Ha ka jingïalehkai Indian Super League hapdeng ka Jamshedpur pyrshah ïa ka FC Goa. Ha kane ka jingïalehkai ka Jamshedpur ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka FC Goa da 3 la 1. Bad ha kane ka jingïalehkai u Sivario u la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka Jamshedpur. Bad lyngba kane ka jingjop ka Jamshedpur ka la kiew sha ka kyrdan kaba ar ha ka miej ïakheiñ point. Ha ka jingïalehkai Serie A hapdeng ka Roma pyrshah ïa ka Napoli. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar shi gol haduh ba kut ka jingïalehkai. Bad ïa ka gol pynïakhaid ka Roma ka la ïoh ban thep hashwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 90 plus 2. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Juventus pyrshah ïa ka Empoli. Ha kane ka jingïalehkai ka Juventus ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Empoli da 4 la 1. Bad ha kane ka jingïalehkai u Kolo Muani u la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka Juventus. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka AC Milan pyrshah ïa ka Inter Milan. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar shi gol haduh ba kut ka jingïalehkai. Bad ïa ka gol pynïakhaid jong ka Inter Milan la ïoh ban thep hashwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 90 plus 3. Ha ka jingïalehkai Bundesliga hapdeng ka Leverkusen pyrshah ïa ka Hoffenheim. Ha kane ka jingïalehkai ka Leverkusen ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Hoffenheim da 3 la 1. Ha ka jingïalehkai Ligue 1 hapdeng ka Marseille pyrshah ïa ka Lyon. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Marseille ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Lyon da 3 la 2. Ha ka jingïalehkai La Liga hapdeng ka Barcelona pyrshah ïa ka Alaves. Ha kane ka jingïalehkai ka Barcelona ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Alaves da 1 gol la 0. Bad ïa kane ka shi gol jong ka Barcelona la ïoh ban thep ha ka minit kaba 61 lyngba u Robert Lewandowski. Ha ka jingïalehkai Premier League hapdeng ka Brentford pyrshah ïa ka Tottenham. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Tottenham ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Brentford da 2. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Manchester United pyrshah ïa ka Crystal Palace. Ha kane ka jingïalehkai ka Crystal Palace ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Manchester United da 2. Bad ïa kine ki ar gol jong ka Crystal Palace la ïoh ban thep lyngba u Mateta ha ka minit kaba 64 bad ha ka minit kaba 89. Ha kawei pat ka jingïalehkai Premier League hapdeng ka Arsenal pyrshah ïa ka Manchester City. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Arsenal ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Manchester City haduh 5 la 1. Bad lyngba kane ka jingjop ka Arsenal ka nang neh ha ka kyrdan kaba ar ha ka miej ïakheiñ point, katba ka Manchester City ka lah ban hiar sha ka kyrdan kaba san lada ka Chelsea ka jop ha ka jingïalehkai kaba 24 ka jong ka. Ha ka jingïalehkai paralok hapdeng ka Sporting pyrshah ïa ka kynhun u Lionel Messi ka Inter Miami. Ha kane ka jingïalehkai ka Inter Miami ka dang bteng ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Sporting da 3 la 1 ha kane ka jingïalehkai.